kini kita dudashin MEGHALAYA bani priang sobhai pi baro shakatuk babor mata ka janmit shaban page ki khubor ki babnia ngine pe cheki mat pakangsan sedang ka KHASI ban le Europe ya ka Shillong Ropeway project ka ba shispa san huwai kalor tingka hadin ka jing kerpat jong ka joint action committee halor ka jing julor ka mariang Syak kawang petrol bomb ka office MEGHALAYA Pollution Control Board ha Shillong na ka jing tokit ki pulit suba badon jing day bat ka jing akan art na ka public hearing ka Shri Cement. Bin ke imbyang ikong Victoria's aim na ribhoy ya ka kam than jan tenrai pun kup bor ya ki long kami da ka jing play ya ki lat kamai jakpo. Le Menteri Rangba do kari Narendra Modi ya ka nasha muk Yuva for Viksit Bharat campaign ya weri ki samla banyalam ha ka jingale ban palat ya kari na ka jing di drop. But sedang ka jing nyosni na ka benta ka Commonwealth Games hajar laipo da ka jing yo pediang ka India ya ka jing yo ban penlong ya ka jingale kai hadin ka closing ceremony ha Glasgow. Mentanginya pai Shwa Shaki Kubor Nakajela. KHASI Hills Autonomous District Council kala sedang ya kajing kmi ibnia halor kajing kta jong ka Shillong Ropeway project ka ba shispa san phawai kalor tingka ha ka ba ka enforcement wing jong ka kala penlong ya kajing jurep halum Shillong ka joint action committee persha ya ka Shillong Ropeway project kala kentu ya ka council bentuklar da ka ba keno ba ka bu jingma ya ki klau bat ki telong ba kongsan ha ka ni kathan Ikong Deborah Marbanyang ibolong i president jongka JAC SRP ila pentikna ba ansale ya kabdon kam hadin balayo ya ka kaipot na kanika jingle jurip kat ba ka committee kadang beteng bandawa ya kerukam trekam ka basai bat ka ba ai jingeda ya kamariang ni kum kinong shnang mo jong karyat laban dorbar belun tingim dan jingtip AARM ya kata ka public hearing bat dia kata ka public hearing ti ni rungi haban ni sa ha ko umdum ya kata ka public hearing namar kam dan kanu ka ong no kata ka evidence ma ti ni rungi haban bu ya ka jingkeli sya kani ka tourism department bat kumju syaka riat laban darbar belun bapin haban produce kita ke resolution meno bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings bat kita ki ya kata ka public notice ma bapi ai shingi kum kita ki khun ki hajar jong ki nong shong jong riat laban darbar belun baro ni di na uni ulum Shillong bat lada penjat hi ya uni ulum Shillong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat banyak dala adap ka harindang te shwa ban ja kita ki AKA ngakarpat ki nong shong baro ki rangba samla kan thai bat chinrang bengin mi shakhamat bengin shimi kan ka jing snokia ba ngin preserve bat ngin yang ka way kum ki nong shong jong ka Shillong hibaro ka way bangin pensa penne ikini ki umbam ki umdi ki ba ublay ula karkhoy Ka office jongka MEGHALAYA State Pollution Control Board ha Shillong kala thambor menta ka sngi hadin balaingot ki brio ki bamla ban ithu bat ki bala ka ya ki dor ki la kawang petrol bomb ha ka te ka jakat rekam amshim la don ki bamin saw la ni kinu ki jingjulor na ka ni ka jing thambor bat ki pulet ki la penlong ya ka jing tokit hadin ba ki la yo ya ka dor ki na ka CCTV jong ki brio ki basuba don kti ki bala pet na ka ni ka jaka ya ka ni ka jingja la suba ba ki don jing dai bat ka jing akan art badang ha ka jing penlong ya ka public hearing halor ka project ti maushun jong ka Shri Cement Limited halom sarman wat lada ki bor an kim patla man pentikna ya ka jing tmu jongki nang layak nang ni da police station room kumto ya si san permanent ngayak phone office ba dang jing jia ka ba susi ba kitan ki riurna ki bam itu dur kirawan kawang petrol bam ni artali kumba pili ko way to ko bang dete herum hadin nang to ngawan pa na sini
Ada mana pai sini kita ni beriu kebayi mar khamat iki tak beriu handai kham dapoi berkat. Tinggi dah ni CCTV jongi hang ni ru ke bapan i ngiyok ban ring ar ke tak beriu handai kila tap dur khamat mla su ban itu. Tolong nak tak tahu tinggi rum la ban itu iki handai beni iman hang kapor bang kami kila dan lupa sini handai beriu budan jeng terai sini pentip sai. Lalu lekan munda bhi ka kabu kalau ke ba ula dan hidu terai sini. Tinggal lodge complain apa lain pra police station makir kelewan kumbai PI di forensic team geladan hang ni ta kajing toki kan ngai khmat tengah mla ban oi Ki MDC Kalyang Persha ha ka Giant Hills Autonomous District Council balayalam da uba A Andrew Shulai kilapan pau ya ka jing songkya halor ka jing bha ya ka song pisa hapo ka 16th Finance Commission na ka benta usnam arja arpunrio arpunyo kila keno ba ki dukhot jong Kalyang Persha kila yo pdiang tangmar arpulak tingka katba ka jing bha ka babun ka balong arpupra point san kalor tingka kala late sha Kalyang Sinshar hadin ka jing ya kundu bat u Chief Executive Member uba Thombor Shiwat bat usembut CEM uba Laski Rembai kidukhot Kalyang Persha kilayathu ba ka jing kran kalalong ka ba seiso bat ba Kalyang Persha kalakular man aya karai halor kanikamat hapo ka santerik menta ubnai yang ikan opposition watch pangudi pangun da BBP bat asun Congress ni da delegation ni chau CEM halor ka jing pha yang ki yo semil i scheme kuman tu kejat ni amount tu kejat not even 5% ni ya ka terjing allotment ini lar ni i kam ki opposition da ye ni ski da lai i memorandum jo wa wala under the rules of 16 finance wata ka ki to ka wa ikang i ni rule local bodies funds to yo cover ora ko wi ka area yang ka general district council KHASI la yo i garul sa yo ki Handrai manoyo ki konsulsi uman haling opposition penduna ki to kata-kata haling i kami opposition da lain ni da ichemuki wa da ong to ni ka rai tam to yo mo to rai PP mo jong rai lang yang ora ki di ko ling da ida persnya yo ni ka si di mani to at least 50% to ya yo ai chaliang yo i karena mo te ko di mani da halor ita tendiri i da assure into wa ira kut ga join PP ini sini PP lagi da yo in ga da results i common da distribution scheme ha ka santaring ka KHASI Students Union kala ai por khatsan sngi ya ka sarkar jila da ka bamaham bakan ya ki persha la da amla man penbej ya ka jingdawa ka bla sa teng la slem ha ka dor khas ka bla ai sha umentri rang ba ka jila u konrad ke sangma ka KSU kala dawa man wengno ya ka public hearing ka bala penlong ha ka live hoi tarik unaitung halor project ti motion jong ka Shri Cement Limited bad dawa ban le AA persha ya kinong penyai district bat ya ka MEGHALAYA State Pollution Control Board da ka baken no badon ka jingbam biang bat ka jingbam syarung ya kiba persha ya ka project sya ka hearing Kinong pang kibayo ya ka jingpang kidney na West KHASI Hills kila kentu ya ka sarkar banbu ya ka dialysis unit Hanong Storn Civil Hospital da ka baong bakisham shitam banlet banwan sa Shillong lani sa mayrang arlaisin ha ka shitayo na ka benta ka jingyo jingsumar kinong pang kilaong baka bay kali ha ka let kawan kalong ka barem ki haban madru ya ka jingjram met bat ka jingslem banyo ya ki jingsumar kumta kilabo ya ka jingkarpat ya ka sarkar bat ya kinong mi khmat pajba shimkia ya ka jingterwa ka bala sa ateng la aslem ban penyo ya ka jaka ban le dialysis Hanong Storn mi ngas no shitam ba bat ka bai kali balai bai wan hadu shnong arsin stayo kambun laga ngawi mi national ngami sinikong national tas i mi sinikong nasa Hanong Storn si baar ngalai chamerang si baar ngawan phayashnong si la balang ngawan wan thia mit chwa Hanong Storn si tedi ngalai chanong mairang ngakarpat ya kinong
nong ikmat jong kene kedong katahin ban bu nok kawai ka jing jekale balalasis hanong ston ban sup kelai kawan yang ibar Dekat kat kumsya teka nang ston de bandan pengin jekale delesis normal baga ka ade ka kemi jong kamairang teka ka nang ston Gue kumno king ka London chua samairang Gue lihat mo hamairang encho hamairang ha nang ston inshallah de ban encho nang ston yang mar kala de ka kamairang kala de ka kon nang jong ka nang ston kamtam ni kiba pangkum ni lay banyabe hadu hamairang ne kala jenjar yang kinong pang cibon tenga kerpat eki sotkat te ban hai kmat lem mo amar bun tigi bapang kumanga ha ka snong ret hari bhoi ka jing sawa jong ki kor than jan ka pen pau am tang ya ka jing ya jong ka kam henre ya ka jing urlong jong ki jing angnut ka ba pene pensa ya ka riti ka dustur bat ka ba ple ya ka lat kamai jakpo ikong victoria's aim ibolong ilong kemi ibalas dang ya ka kam la jong ila pen kala ya ka jing sultanat ka jong i ban than jan sha ka kamai ka ji ka ba job da ka ba pen kubor ya ki weiru kilong kemi ha ka ne ka kam tungine kemi ya ka ne ka kubor Hapo ka workshop jong ikong Victoria, kabadon hakasnong maulong nong tulu. Man la uksay udon ya kajing ithuk hana. Kakam bantan jan kamde tangga kam man kamay pisa na kabenta ikong Victoria, henday kalongkum kajing yo pateng ya kaba ila tray la palat arpus na menta. Shipor ila i ekakam than henday ila sedang biang ringkat kajing posniw ban penhe ya kakam. Haus nam arhaja arpo ila seng ya kadukan ka kunai enterprise kaba penmi kerpang ya ki jan ki bathan da ki eri silk kani kadukan kabalas dang tang arngut kinong than menta kaladon hadu khatwe ngut kilong kemi ki bathan jan haka bat khambon ru ki we ki badang shahikai hai kenadu arhajar arpeu hi ngalale full time ya kane ka kam than jan ngala than bet ya ki jan dia bet nadu usnam arhajar arpo hadu menta ngale bet full time ya kane ka kam dia haga basdang persyang himarway bantai dia hadin kat nepor ngai bakal khamiaj dia ngala sedang banbu arngut kinong tre ki bayarap ya bat nang tapat ngai kana khamiaj tinga bu pat sangut bat menta ngala bu khatwi ngut ki ba yarap bat nga kidon ki bathan lang bat nga ha ki jagat than kidon pat ki bathan ha ki ying ki jongki nga shu ai dok sai ti kidon khatwi ngut bat menta kidon lai ngut ki ba ngai training ba ngayo jing yarap naka DCIC na nungpo dia nga kidon lai ngut ki khna ki ba ngai training menta nadu kakam ban thirksai bat ban we ya ki rong ki bashnahi hadu kajing penmi ya ki jan ki baladap than ikong Victoria dalade hi iju pentikna ba man la ki jan ki penpaw ya kariti ka dustur ba riuspa jong kajala da kajing yo jingkashan na ka PM Vishwakarma scheme ilala ban pen ina me ki kam jong i ha ki exhibition ki baju pelong ha kelengkari ki ba plelat ban penya yo ya ki mar na kadukan ka jong i Henry ikong Victoria imtho ya kajing job na kajingla ban de mar khambon Henry itho ya ka na kajingla jong i ban pen kala ya kajing im jong ki para brio haus nam arhajar arpusan ladang ambakla ngayo jing tip baka don kaneka scheme nang baka PM Vishwakarma dia ngala persyang ban apply bat kalami ka keteng junga ngala deiwi basajit ya kaneka scheme pok ka PM Vishwakarma dia ngas dokumen shibun nang baka kaneka scheme ka ba ngala sajit ngala yolat ban participate shibun ki exhibition hapok ka jela MEGHALAYA jengi bat sabar ka jela ru ngala yo ban lej yicim mentah ke exhibition ka balong ha dilihat ha mentas nam ajar pusan ha punai Januari dia kalong kalat kaba pelilat plenty yang bangan la ban pen itu ya lade ya kene kakam ka bangat tre ban lengba ka exhibition ka bangi yo ban lej ngidang kenduk ya ki customer de kanang khamyat kene kakam ka bangat tre nak liang jonga ngas ngau ban ai man sim ya ki wei pat ki pralong kemi lane ki khun samla kan thei bat sinrang bangim da dei e ban khami lenti tang ya kata kam sarkar kam dei tang ka kam sarkar ka ba dei ka kam ka bangila ban pen im ya ka yin ka sem ka jengi ban kersian ya ka yin ka sem hendrei langba jong ka ne ka kam ka ba ngis dang hi dalade nila ban kersian ya ka yin ka sem
Nakabakhle ya kariti ki dostor bat ki jingsham thamai ikong Victoria's EM ipen I bakumno kakam than kabarit kala ban kalalong ka atiar ka bakrau ban yeng halaki jong ki kejat bat ban pin kubor ya ki long kemir. Kajing hat lenti kajong I na kajing sngotenat sya kajing sengkam la jong ka ai mensi mia bon ngut ki khon samla ban sedang hi daladi ya ki kam ha ka jaka ban ap khmi lenti ya ki. Bureau Report DD News Meghalaya. Mentang ini apa? Syaki kubur nakari. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulap pelaj yakan nasha mukt yuva for Viksit Bharat Sankalp Abhiyan da kabaya wer ki kun samla kari banyalam hakajing ya lenti syakari kabaroi haswa usnam 8000 sapunyo haba ajing kran ya palat shi kelur ngut ki samla ki bala penyaso syaki apu prahajar teliki jaka uloong kapateng kabalat na kidrok kapateng kabakot bakya bat kabas kem jingmut kadon kam na kabenta ban kenjo syakathong jongka Viksit Bharat Menteri Rang Bado Kari ulapan benaru ya ka campaign ka bashispa tayo kaban kentup ya ki jingele ka sports ka jingpi inam ya ka culture ka jingle yoga nalor kiwei man la ka singi ublay khanang ban kentiu ya kurkom im ka balat na ka jingdi drug bat ban penslur ya ka jing shimbenta hakikam shnong kam thau bat ka jing ai jingerap ya kitu ki bdang don hapdeng ka jingele persha na ka jing kerni di drug इस मूवमेंट का नाम ही इसके संकल्प को स्पष्ट करता है क्योंकि आज जब देश ने विकसित भारत का लक्ष्य तय किया है तो इसके लिए आवश्यक है देश का युवा तन से स्वस्थ हो मन से स्वस्थ हो आत्मविश्वास से भरपूर हो और ड्रग्स जैसी घातक आदत से हमेशा हमेशा दूर ही रहे दूर हो यही इस अभियान का उद्देश्य है इसलिए हम सबको ये संकल्प लेना है हमारे युवा नशे और ड्रग्स के खतरों को समझे हर तरह से जागरूक रहें और उससे दूर रहें और इस संकल्प में अब राष्ट्रीय नशा मुक्त युवा अभियान की बड़ी भूमिका है Baro artali ki yang dorbar thau an jong ka parliament kila spin sange ya ka dorbar menta ka singi hadu ka arbaje no phaisngi hadin bakal yang persha kala pertasla halor ka jing thombo jing ki pulit ha ka por penlong ya ka jing khi bayade bat kaman nit hashwa ka jing sha penthot ulampang ka lok sabha u birla lembat ushongknor ka rajya sabha ucp radha krishnan kila ai khuble ya ka kunhun india kabla la banyele kai bha ha ka Commonwealth Games 8000 apunrio ha Glasgow kila ai jingero ya kinongele kai ki bala yo khor hadu live khandai teli ki takma bat ki balawan ha ka kerdan ka basaw ringkat ka jingjob jong kinongele kai ki bedon jingduna ha ka met ka phan खेलों में भारत के खिलाड़ियों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए 13 स्वर्ण 17 रजत व 9 कांस्य पदक सहित 39 पदक जीते हैं और पदक तालिका में चौथा स्थान प्राप्त किया है इन खेलों में हमारी महिला खिलाड़ियों ने अपनी अद्भुत क्षमता का और असाधारण प्रतिभा का परिचय देते हुए 8 स्वर्ण पदक जीते हैं Honorable members, the House joins me in congratulating the Indian contingent on its outstanding performance at the just concluded Commonwealth Games and the Commonwealth Para Games held at Glasgow in Scotland, United Kingdom. India secured an impressive 4th position in the Commonwealth Games medal tally, winning 39 medals overall.
comprising 13 gold, 17 silver, and 9 bronze medals. Our para-athletes scripted history by registering their best ever performance at the Commonwealth Para Games with 7 medals, including 3 gold, 2 silver, and 2 bronze medals. Katanat road transport kalatarwa yaki jingpen kala hakabede but ka Central Motor Vehicles rules khat khandai spa prap khandai banwan ra yaki kali arshaka kumki kali kit nongpang na kabenta banyo yaka jing sumar ka bastat bat ka bakloi khamtam e haki than nongkendong ha ka ju kapor katanat kalatarwa ban pentrekam daka vehicle to vehicle communication system ka banyarap shibon yaki kali banya sam yaki jingtip banyo jingeda ban a yaki jing maham hashwa bandon kanu kajingnya takho kali kajing break sendat kajing ya ki kali na kalyang babu jingma bat kajing late marmar shaki kali emergency mentang nya pai shiki khubor na kaleng ka perthai Kumba prangut ki brio ki layap hadin bak Ukraine kala therkuli baro shmit ling ba ki drone ya ki shipai ki jaka penmi boarding bat ki yeng ki sem jang ki patba hakalang ki benta jang ka Russia ka kam ba ki kor ai jingeda jang ka nalor sun ki ba ki lala ban kurup hadu shis handru spa lai pasan tali ki drone kat ba ki bor penyat ki layat hu ba ki ladon ki brio ki ba mensau haki benta jang ka Utmosha bat Belgorod u president ka Ukraine UV Zelensky ulo ong ba kini ki jinghiar thma ki dei ki bathmu ya ka ktem ling sun jong ki shipai ha Engels ha kajaka san umpyang ka badon ha Saratov bat kajaka pelang umpyang ka Kaluga mentangnya pai shaki kubar yelekai Kajing Kenya ki sngi na kabenta ka Commonwealth Games arhajar laipo ka banlong ha Ahmedabad kala sedang hadin ka program penhap perda jong ka Glasgow Commonwealth Games ka India kala penkan mau ya ka ni kajing IT da kajing pen I ya ka Kolshore ka bi Shongkun bat ya ka jingkit kli ban penyat ya ka Lempung la penkan ria na Scotland udu ka Edinburgh u Prince Edward ula khot snobha ya ki nong yele kai na kaleng ka Commonwealth ban yalum lang ha Ahmedabad ha usnam arhajar laipo na kabenta ka jingrak hidap shis pas nem jong kani ka jingele kai ka India kala penkut ya ka Glasgow Games arhajar arpunrio da ka ba khur hadu lai phukandai tali ki takma bakanthop ya khalai tali ki takma ksiar khanyeu tali ki takma rupa bat khandai tali ki takma runong ha ka ba kala wan ha ka kerdan ka basaw ha ka thop Every 4 years we endeavour to come together to celebrate our Commonwealth through sport. Thanks to the manner, style and enthusiasm with which you have competed, officiated, supported, organised and volunteered. You have once again brought the spirit and values of the Commonwealth to life. You have inspired us and hopefully future generations. You have also demonstrated what unites us. Thank you all. Thank you, Glasgow. Menteri Katanat Sports Mansukh Mandavia menta kasngi ulapan ko buram ya kakenhun weightlifting na India kiblala manyale kai bha ha ka Commonwealth Games arhaja apun rio haba ai kuble ya kinong yale kai bat ya ki coach ulaong ba man ki takma ki wanra ya ka jing sarong ba jinkman ya kari ha ka jo ko por ulapan shluru ya ki tu kinong ya khun ki bamshim la yo takma satya bat ong ba kinong yale kai kim jurem hinrei ki yo jing kai ban wan phai biang da ka jing khlan da ka ba banjur ya ka jing snows camp bakin la ban pen urlong ya ki jing angnu jangki ha ki jing कॉप हदीन हबोद तो अच्छा लगा जिस खिलाड़ियों को मेडल नहीं आया है
उसको याद रखना है, स्पोर्ट्समैन कभी हारता नहीं, वो जीतता है या तो फिर से जीतने के लिए सीखता है, ऊर्जा अर्जित करता है। हमारे 3 एथलीट इस बार मेडल नहीं ले पाए हैं, लेकिन मेरा पूरा विश्वास है आदरणीय प्रधानमंत्री जी का आशीर्वाद आपके साथ है, सारी देश की 140 करोड़ की जनता की शुभेच्छा आपके साथ है। आने वाले दिनों में आप भी मेडल लेके आएंगे। आज के अवसर पर मैं सबसे पहले कोच का अभिनंदन करना चाहूँगा। Tun mentakasi ulah play perda ya kamadan football belas siang do uplang plastik ke beningkong hari boy. Ubak sok tun ulah play ya kani kamadan football ha ka jinglut jingsap ke balong shipho point kendai pulai kelur tingka ya ka bala bay tingka da ka sorka jela ha ka jingedan lang jong MLA ka nongpo ubak merul bonds im lembat ki kenram ki lendam. Ya kani kamadan an kami da ka committee snong knang ban kentiu ya ki kami lekai football bat ki we ki jinge lekai ha ka district ha ka sngi play perda la penlong ru ya ka jinge lekai ha pedeng ki MLA bat ki kenhun ki officer. Kini ka jingdo jingem kaset kapag kasokar kahari na gutajumpi. Agang kenika assets kaba don hari hapo mauro kumbula kalau kejutoy lagan tadi pun sama jong katami boy kejumi ibangai i kanang mitisi ipun sama dengan katami boy lalu kikentai dan disunang ilara pan penpau lagi agi kami kai ibaper kata mak football Mentapat ini pe ya ka jinglong jingman ka sunreng hakalang ki benta jong kejela. Kajing shit jing kriat kasun benang ka bakiu ka long 40°C bat ka bahiar ka long 40°C kajing sngam ka hau ka long prapun riu nak shispa bat kajing hap slap ka long 100.kendai mm. Kat baha nong ba shilong kajing shit jing kriat kasun benang ka bakiu ka long 40°C bat kajing hiar ka long khat kendai °C kajing sngam ka hau ka long prapusau nak shispa bat kajing hap slap ka long khat pra mm. Kat baha jowai kajing shit jing kriat kasun benang ka bakiu ka long 40°C bat ka bahiar ka long khat kendai °C kajing sngam ka hau ka long prapusan nak shispa bat kajing hap slap ka long lai point pra mm. Kajing batai kajing long kasun benang hatura shilong bat jowai kala bandon kajing hap slap ka bamulumala haki babun ki jaka. Shaban poi shaka bukut jong ketup kubar ngeni pe biang saisin ya kimat kongsan. Sedang ke KHADC ban naik jurip ya ke Shillong Roadway Project ke basis pasan pawai keluar tingkah hadian ke jingker pat jong ke Joint Action Committee halor ke jing julor ke Mariam. Syak kawang petrol bom ke Office MEGHALAYA Pollution Control Board Shillong na ke jing to okit kulit suba badon jing day bat ke jing kan at na ke public hearing ke Shri Cement. Bin ke imbiang ikong Victoria's aim na ribhoy ya kakam than jang tinrai pun kup bor ya kilong kami da ka jingkli ya kilat kamai jakpo. Play Parliamentary rang ba'du kari Narendra Modi ya ka Nasha Muk Yuva for Viksit Bharat campaign ya wer samla banyalam ha ka jingele ban palai ya kari na ka jingdi drop. But sedang ke jingyo sni na ka benta ka Commonwealth Games hajar laipo da ka jingyo pediang ke India ya ka jingyo ban penlong ya ka jingyo le kai hadin ka closing ceremony ha Glasgow.
te palok katung ila poi shaka bakut jong katuk ko ba jing mita ka janmit haduk min dai syam yang berpilih syai kesi kubli pi baro